ngi kendu kejungi nakaliang ka estate committee rengkat pat kini ki rangba snong ki badai hapo sor selong ka kani kejingalang ni khot kerpang tang ki rangba snong ki badan sor selong kadau kolong ba kamin agenda ka bangi keren mentasi kolong halor kejungi i hakilat pathai kubor ya kejing sedang jong kejing wan jong ki priu ki banabar banwan ban buhai snong banwan ri pengen hapo kani ka sor kejungi kamtam kumba play i ya kejing ja po madan riting hakaba kai don kini ki tribal nang tai na po Manipur hadin kejing ja Manipur plus sedang banwan ban syong hapo madan riting bat mentale se kila kri sikiwei pat ki snong te halo kani kejing ja nakaliang kejungi ngi so long concern ya kani ka jingja bat kumtang ala lum lalang ya kini kirang ba snong ki badai tang nasor ngi khamkhat ya ka senjuk jong kirang ba snong jong baro ki snong ki badan hapo ri khasi na kadau ba ngi kwa ban keren tang ya kini bata te ka basotanat kalong ba baro ki dor ba snong kila penpau ya kejing simkhia ke jong ki don ki bala sedang ki don ru ki bandang mut ban sedang ba kumju ru ngila pelong alert ya kani syabaro ki dor ba snong ba kini simkhia manta ban shek ya kejing wan jo ki beri ke benabar ndai tangi kini ki bawan na po Manipur ndai kumbiru ya ki bawan na bar jerlai ki bawan ban shongwai ki bawan ban trei ban kta ki bawan ban khai ban pateng hakani ka nongba te lengba kani ka sngi la shim ni ka rai da kejing ai jing mut lang jo kirang ba snong baro bat ngapan pau ni kejing so komen ke jonga jing ai kublei ke pang ke jonga ya ki do ba snong ki bala sedang ban le ya kani kejing temu jongi bakata kalong ban register ya ki nong shong wai baro ki badan haki snong ki jongki te nakata kadau ngila rai bangin temi ya kawai ka notification nakaliang jongi ka district council syabaro ki do basnong ka bangi ong ka Khasi Hill Autonomous District Council Maintenance of Household Register kabamut kani ka jing register daki dober snong ya ki nong shongwai ki badon menta ki badai ki khasi ru ki badai ki temporary resident ru ki deban register nang ta ya ki trayeng bat kumju ru ya ki non khasi ki bawan na ki wepat ki state bat haka juga por ngila syem ru ya karai ba kinu ki bamut banwan shongwai ki khamtam ki banabar ki dei ban yo shwa ya ka permission jo ka dobasnong ka bamut kinu nu gitrayeng haswa bakin aiwai yagi yang kijongki kidai bandai pentip shwa sa ka dobasnong ban yo ya ka jingbet jo ka dobasnong bat hadin bakil ayo ya ka jingbet na ka dobasnong kin sala ban aiwai yeng iki omdai tangi kinong sangwai ndai wat ya ki dukan ru kinu nu gitray dukan kitrayeng ki bamut ban aiwai yeng sekibar jela ban khai ban pateng ban bu dukan kidai ban yo shwa ya ka permission jong ka jingbet na kada basnong kani gede kawai kamat ka bangilaya keren ba ngilaya tai sani ba bat ngasukumen ba baro kido basnong menta kia treasure hem na ka benta kum no banyada ya kisnong kitau kenang ba nginom long red pa hala ka jong kari kata gede kamat ka banikong jong ka madan riting la pensai ngi ba ka jingwan jong kita gibreu hangte hapo madan riting kade klem ka jingtip jong kada basnong balawan lengba kawe ka kenhun niam ka bala ai cakai ki ban sa ban syong ha katuka balang te nakaliang ka snong kila simkhia pad hadu menta kile thu ingi ba don stang life who are family life who are ngun ki ba syong ba sa menta badang don ha katuka relief camp but ka pad ikiwe pad mla ban yo jing tim pi menta ka ba ma kata ka menta pad kitu de ki spangut pad ki ba mi nang tu menta ki poise kabamut kila pen isai ba kila poisa ki wei pat ki dobasnong nata kadau ngasakot ini jalang bangin long alert lut hamparo ki dobasnong bangi deban pikir bahaya kani kecingwan jong ki priu ki ba naba pat hakabede pat ka relief cam kala don gajing ajing mut nakaliang kirang basnong kani kalong bangi deban kentu be ya ka sarkar balada ka kwa ban ajing rap e kini ki tribal ki bawan na po Manipur kamut ka deban don ka relief cam lani ka jaka ka bakin pensa dak sarkar kaban kit kli dak sarkar tangba dei ban ensure ba andalas don dawan biang ka syong suk ka syong san ha ka tu ka jela kemut ki ban li phai biang syapo ka jela da